ये काम करने के लिए। Ki arsngi jong ka jingya de ya thiet bat ka jingkan teo ha ka workshop ka bahap hapo ka scheme on studies for promotion and strengthening of black pottery ha ka shnong tershang bat Larnai West Giant Hills district bat la penlong ya ka ne da ka rural craft bat engineering division ha tershi in Klit tershi West Giant Hills ki jingtmu bakong san jong ka ni ka project ka long ban penlong ya ki karkhana tenrai ki bala ban yakob bat ki wei pat ki jingya de ya thiet ki ba kham dawa ki ba seiso ki ba yo jingmi bat ki kam ki ba ne nakamenta ki karkhana tenrai ki nongshna jingshna bat ki nong seng kam seng jam u Dr. K. Venkato Rao u badai u Deputy Director but u Engineer Jongka Rural Craft ula ong ba ka jingpendep ya ka project kan long shisnem but ya ka ni ka project la phia haki arbenta kalong ka mo kay kasan ka pabahag mani adu sispa chongot ka pelayaran no peluntu ni tu no kam kamri kam pasuk mo menta pila suthu ndi manong bastu punya pla kam suthu ka tu kane agane ka project ba pelong ti te lawan training ka tu kane plajet na liang jo pi mo pi banwan cha wada la sang tu atu ki mesti la training mati su kalong gumno yang sutu ke training ha nata kelawan sebenarnya training hani senang jong pi ke bay appear na ke level ke no ya ki artisan ya ki master trainer nangka nangkam do kalong bagi la ilam ya ti cekini ki exposure visit ke mo kimi ki bri hui jaka ke ki bunut bagi spak hajar itu cluster bi ni sedang rip ki ka shooting